Ka United Democratic Party UDP jong Garanikor constituency kala nangklan syusyu lembaga jingyo benpen kha ya ki snat rekam jong party hapo jong constituency na kabenta benpen kre ya ki election MLA Arjar Arfulai ha ka ba lasaki mendaga sngi ka apsa tari unailar bakilayo benpen yang burom da UMLA Garanikor uba Pius Marwen ya ki riurang ba ka party jong ka INC NPP bat ki wede ki sengsan perthai ka snong photjot rangthong southwest kasil sesring ha ka ni ka sngi priang ya ki riurang ba jong ka thain layo ru benpen scam ya ki ket kam jong ka UDP Women's Wing but jong ka Youth Wing da uba Pius Marwen MLA MDC Garanikor Southwest Kasil Sesek hapo ka sinong putjot rangthong ha ka jingdon ringkat lang ki wede ki riurang ba ki long kumi ki pat ba jong ka sinong nolor ukongsan uba Pius Marwen layo ru ya ka jingkran na ki wede ki riurang ba ki belawan ban penyeso elade syakani ka party UDP Ranikor Union ya ki nong ket kam batmai layo ban penskam bat priang burom da uba Gigi Bung snaitang president ka UDP Ranikor Circle Hakini ki saus nem duna yaki kam ki bangla trei hapo ka konsumsi ka jongi ngila peni ya kita kishin ka lentiya jong ka party hakani ka saus nem duna kani ka jingya lenti ka jongi ngangai bana kalian kajong pi iwei pa iwei pilayo i ya kadak kasin kaba ngilale hapo kasnong kajong pi hapo ka konsumsi hi baro kawai bat ngasno tanat bana kalian kajong aru nakapor sa kapor ngalayo kalat banwanrung hapo kasnong kajompi banyo yakran ya pelu jumut rengkat lang berpi kumbang ajuong nakapor sa kapor kadon kapor kaba ngawan rengkat lang berkaskim kadon kapor kaba ngawan tangban ya kendo rengkat lang berpi bat ka bas mau tenat sisu kalong ba ngalai yo ben yu kejat bun sin ha kanika school. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.